Kohimen kopara bayi kau try Jesus Christ. Ngila yosngo ya ka jingpule basngo tanat na ka kitab jimpan pau. Bakaran syapang kawa kabatoy bad hangga kadon baro kadawai kashin kabapin kuy kabapin koy kabapin kalay. Bad ladangi puson jiliu nilaban yohi kaneka kransya pang u Jesus Christ kawa kabatoy na ka kurungju u Jesus Christ badude u Jesus u shamket bad u sensha te lemba u Jesus kaparte baro kawe kadon ga jimpenim kadon ga jingkoy jingkia kadon ga jingkermen kadon ga jingae lada ni kaloi ben pediang ya Jesus ban ni kongo ya wo ni don ka jingkar men namar ngitip ke nilajan poi ya ka jingkot jam ka kitab jimpan pau bad ka ek kitab jimpan pau ka karen hangi kalom ka jimpan pau jong ka burom jong ubale ula peni ya ka burom jong ubale ula peni ya ka jingir jong lemba ukun jong ladangi kongo iya ujesu konjamu ladangi pediang iya ka borjonga jingsha shitom jamu halo jangi bat ni im ya ka ta ga jimpening ka bahuanra da ka bakmelendi iya ka jingim ka bansawan ngin solong ki balai blue bat ngite ya ka ne ka kitab jimpen pa lapto sha hinyo tele ke balang bat bar hinyo tele ke balang kila kentait no ya ka jing maham jamurianis bakui bad kila jortia minda ni long ke balang ni ve pai ve ni long kita hinyo tele ke balang ladang ngim pusia ka jingem jangi ladang ngim shimkia ya ka jingem mensiam jangi ladang ngim kia na ka jing sinyo ka bahar rukam ka batlet hakam ha ka jingem jangi ngiru ngin salong kum kita ke balang ke bajot tiao nakama to tai ngide malong ke ba perke ngi ka jingem mensiam nagada dau haba pingi poi sha ka gospel minta kasni ujisu mahamiani mahamiano mahamia baro ki konjo go bale kibam patiao kibam pepang kibam husia kibam shimkia ya ka kamensiam jaki lada manga barmapi nim shimkia ya ka jingim mensiam jaki lada nim pediam ya ka dakashin ka bauji su kren shai ka darhangi kadon ka jima ka ba apyeni bad sur basama na ka gospel minda kasni kalam bagine ballong ki bashrai jing sharai mensia jing usiar yala ka jingim nabar roki jingriam jaga parte hanne jesu maham ladangim sumarba kansa hap kansa boy kata kasni kindit kinsan kum ga jingriam nis no tu jingmut jaga jingriam ka jingriam lese ni bunsin ni persyang ban piniap ia ki kenai ban desa don ki mamlin ia ka senduk balasna ban ken ban piniap ia ki kenai ni bu kindia ka jimbang hapo kaba ki kenai ki kam snotana ia ka jingsma janga jimbang bala bu ka kering ia ka kenai ha ka ser hapo ka senduk kawan rum bay hapo ka sinduk namar ka jingsma janga jimbang ka kring yau kenai but kalam pe shano kalam skawtu ya ka jingma u kenai unstang ban bam ya ka jimbang lada udon jingmut lada udon jingstan unsa pe saudong janga sinduk but unsa unsa stang ban yoi lada ka taya ya ka ne ka jimbang ngansa ngat haga jingma henre umpan don jingmun ubam shibam haba ustam ban kata ega jimbam unsa stam ban smautu ya ka jingkang hading lakha ba unsa haba kata ka jima
Nakataga dahu Jisuang ladang nim syarai, ladang nim usia, kansa vanjia, kendit kinsan, kum kajingriam hakajingim jogiru. Bonsin kiberiu, Jisu la maham, katokat neke benda kabangi demen usia. Kia kita ki binta ula maham yani, kibabam la Lord. Mano babam la Lord ukenai. Ukenai, ubam la Lord. Kalang snowoto ya ka jing ba jog ka jing riam ka baudon lada upay kindi at unsam ban snowoto lada nga kata ya ka nega jimbang en sa kan kindit kinsan ya ka jingkang te unsa mina ngiro ngilong kong gikanay babe ya ka jing riam jog ka parte ujisuam ki babam la Lord kilong ki babe ya ka jing riam jog ka parte kiye kita ki jimbam kabangi bam la Lord lese kalaban long jings no ba janga parte jings no ba janga met ya ka jinga uria ka baharu ka ya ka jimbarai ka do ngitip bor ki inga sem ki la jot tiao namar kne ka dao meta namar ushinran ne ka kunde kabam usiar ya ka jingim ki betang ka jimbam ki betang ka jingsnawa jingsnawa jaga parte ki kuaban penbernia ya lade laba habang ipay saudang jogi nilaben yoi katno tili ki yinga sem ki lajat namar kane ka jingauria jimbuai tanglang jimbarai kaddo kim hulshu yana kilok yana ka jinkunar jonga jing sakramen jinkan diukurim namar ki dao barit paria katno tili ki inga sem ki jotiao menta kane kalong ka jingriam ko himmen ko para jingriam hakama jongi kalong ka jingauria jimbarai kaddo ya ka bangka di kalamakor yang ke jingbuai tanglang, yang ke kian, yang ke drat, yang ke jinglisting, yang ke hukum coba boleh barok kilong ki jingeriam haka jingim jongi. Uji suang ladangim syarai kumno. Haba ki beri ki ngop shingop haka jingbam lalot, haka jingbuai tanglang, dak jingku salai jaga perte, kaya ke badan jahaki. Kinang duno ya kabor perkat jogi ya kabor ban bishar ya lade ya kabor ban snubutu habang ngayoy kano ka jimbam ngabam shibam ngam perkat ladang ngabam ya kane kabam kato kadon ka biha kane ne kadon kano ka jimma ne don kibri bakle kano ka kinja drakha kane ladang ngadi ya kane ka umso ladon ne em kano ka drak bala kleban riam yenga shaka pop shaka jingsiniu kimchu perkat ladang pendon kam ya kane katia ladang yad badu ne uburi kadon ne yam jimma ladang tur sha kumkini ki buri kadon ne yam jimma ladang yad rengkat badu kaya ka jingsuniu kaban bit yanga kimju perkat kale kaya ka dao kilas tamban dum buit jogi kilas tamban snow dum haka perkat ka pardaim jogi ka jabin kam trekam shu kane ka dega jimma ka bau jisu lada ngingop hakam kumgine ki kam jaga jimbam lalot haka jingti buai tanglang haka jingko sulai jokane ka parte kan sajayu kan set ya ka skor jogi kan set ya ki kemat jogi kan set ya ka jabin jogi kan set ya ka intellect jogi kan set ya ka jing snow jogi kan snow set ya ka jingat te plan jogi nanda ngindon borshuban besha kane kana ka jimma ka bau jisu maham Shisin ni do ya ka jinglong ublay ka pojongi, shisin ni set ka pojongi ya ka jinglong ka parte, jinglong ko bamay omdam ya ka shuya ujisu. Nakataga na ujisu maham yegi to huzia, to sharai, to long ki ba kolay ben duwai. Lada ni long ki ba mlin shimlin ya ka jingsno ba jang ka parte kaya ka medjongi ka mlin. Kaya jimur jungi kamli ladang ilong ki ba pe ya ki internet ya ki bara jings na ba jaga parte
ka jimmelin jangka men, ka jimmelin jangka men siam, ka jimmelin jangka jimmol jembarkat baro kalam ka badai jangka partai. Minta uji suam ni deben pinmelin ya ka jingim jangi da ka jingduai. Pinmelin ya ka jimmol jangi da ka jingkan maw e biau jisu. Pinmelin ya ka jingsnau jangi da ka bor jisu. Pinmelin ya ka met jangi da ka bor jisu. Da ka jingduai. Ka surjong ka jingduai, surjong ka jingruai, surjong ubale kade ban bin kanain ya ka jingim persya ya kene bar minta ladang ipe bon ke beri hakane ka ju kitem jingruai ka ying jogi henre omde ka suru bale ki pe ka tv henre omde ka kinja ke omde ka ba te ya ka jingim mensiam ni bin malin barabo ya ka jingsno ba jong ka perte ni penmali ni ki kemajangi ya ki ke baro jangga kinja perte ni ai por katno naga benda ban penmali ni ki kemat dak ba pule ya ke tino belai dak ba penmali ya ke jabin jogi dak tino belai hadu katno ni penmali ya ke skor jogi dak sur jogo belai hadu katno ni penmali ni ka donyo jogi ya ke jinglong jogo belai dona ba ki beryu ki pelot por ban penmali ni ka jingim jogi dak bor jogo belai dak tino belai dak jinduai nanda ladang kel kran happy duai kinom selayu banga duai ngabun kam palan bun kam jong kane ka jingbuai tanglang jingbuai ya ki drag ya ki kia ya ka jingsna ba joga parte pela penmali barabor dakine ki bar naga taka daw ko himen ko para bun ke beriu kila jortia una kane ka daw ay jisu unang mahami ngilang baka negatin ay unang kendit bentriyo yangi mangindup lahat na ka jingriyam jaga parte bendup lombam blin ya ka jingido try ha ka jingim jagi ko try jisu karko karto yangi penmalin ya ka jingim jagi da ka jingae da ka jingi da ka bor jagi mangindup lahat na maro ka jingsniyo jaga parte Enyaro utrai Jesus Christ. Amen.